Ka ai ka jingkhublei ïa phi baroh ki paidbah, ki nongkyrshan, ki paidbah seng ki ba ngi. Na ka liang ka jong ngi, ha kane ka por kumta, ngi don ka jingpynbna kaba donkam eh na ka bynta jong phi baroh ki paidbah ki ba don lang ha kane ka jaka, ba phin ïoh lang ka jingtip kaba don hapoh jong Green Tech Foundation. Bad na ka bynta kane ka jingtip ngan aiti sha i nongïalam jong ngi, chairman jong ngi, ba in pynbna ha phi ki paidbah. Ki la pyndem mo. Ki la pyndem. Naduh mynta ka sngi, u Lumpongdeng un long biang u jong phi, un long biang u jong nga, bad un ïai long biang jong ka pateng jong ka jaitbynriew. Ha kum kane ka por, nyngkong eh ka burom sha U Blei. Ki ummat kiba jaw, ki jingpait dohnud, 12 sngi ka jingshah thngan, 20 tylli ki drit, ngi la ïoh ïa ka jingjop, ki la pyndem. Kim pyndem ha ka Green Tech, kim pyndem hano hano ruh, ki pyndem ha phi u paidbah bad ki nongkyrshan jong ka Green Tech Foundation. Tang kane kawei nga sngewkwah ban ong. Kane ka jingïaleh naduh ka sngi ba nyngkong kam dei ka jong ngi. Lada phi ïohi tang ha ngi, nga tharai phi la ïa bret khyndew mar lai kti ïa ki lum dam tep. Ngi la da biang. Namar kine kiba shong hangtei kim tieng bad kim kheiñ lada ngi hap ban ïap ruh. Na kata ka daw nga ong pyndem ha phi u paidbah. Ngan ym len mano kita kiba la kyrshan radbah ïa kane ka jingïakhih. Lada ki ong sa kumno kumno ruh, kine baroh ki dei ban paw sha ka pyrthei. Ba naduh ka sngi kaba nyngkong kiba la ïeng bad ka Green Tech. Map ïa nga, hynrei ka VPP ka dei kaba nyngkong kaba wan ïeng ha ka gate. Kaba ar, ki seng bhalang, naduh ka KSU, naduh ka HITO, naduh ka HYC, naduh ki seng bapher bapher, lada nga lah ngam lah ban jer kyrteng lut, map ïa nga, hynrei baroh ki la don kti ha kane ka jingïakhih. Ki rangbah shnong kiba la wan hangne, ki kynhun ñiah kali sor bad khap sor, ka MC Toda, bad baroh ki seng samla, ki riew shimet, ki longkmie, ki longkpa. Bad ngim dei ban klet ïa kine ki longkmie kiba la shah. Kiba dei na ka kynhun jong ka ward. Ngan ym ktien, ngam thngan baroh shi katta ba nga thiah hangtei haduh 12 sngi. Ka doh kam thngan, ka thngan beit tang ka mynsiem. Hynrei mar shu ïoh ïa ka shithi ba ki la tar ïa ka agreement jong u Lumpongdeng, nga sngew kata ka jingthngan ngam nym shuh. Ka doh, ka doh. Hynrei tang kawei nga sngewkwah ban ong ïa phi sa shisien. Ka pung niam ngi la sei ïa ka skam, ïa ka skam kaba shyrkhei bha mo. Ka jingïaleh, ki kam tuh, ki kam shukor, ki kam ban die lilam ïa ka pung niam hangtei. Ka dei kaei kaei kaba ngi la sei shabar. Bad ka jingïakhun jong ngi ka dei beit tang ïa u Lumpongdeng. Mynta ngi la lah ban pynsangeh ïa katei. Ngi la jop na ka Green Tech, ngi la jop lyngba ka jingkyrshan radbah jong baroh. Hynrei u dak jingkylli. 36 acres is excluded from the concession agreement dated 25th Feb 2026. And the agreement will be suitably amended to incorporate this decision in due course. This has the approval of the competent authority. Kaba la phah sha ngi da i Joint Secretary to the Government of Meghalaya.